Ginoilam kah Nyutrap Youth Council HYC hak arpsan trek urampang aracar arpunrio kilalit tur batang ya keteng shop jong usunil diodhar hakmat office trekam jaga BJP hasilong kani kejing penpa kejing bitar kalong halo kejing kran udkot ke RSS bat BJP usunil diodhar kebagi keno bagadai kejing persyang bat pencit niam bat penpat penprai kejat benru khasi habakran kilat patai kubor uba Rahem G Saibon General Secretary ke HYC ula kentu ke BJP ban chemik senjap ke peteng persya yau sunil diodhar HYC ke keno bau sunil ula kran penship niam bat elam bakla ya ki brio ke bedena kejat benru khasi lung bagi video ke belas sapken ula ongru bau sunil diodhar ula shim kapu bat penan kam bakla ke kerteng uba rijoy urang ba nakathan riwar ban penlong kum ka atyar ban pia ke jing teli hap pedeng kiniam boper HYC kala mahami ginong snong bagi brio ke buana bar kila ban kran khasi ban penbiet iki brio Nrela raja ke basniu de kejat benreu hi ke ban mat ke jing HYC ke bot jingkli ke office ke BJP Meghalaya Pradesh bagi ke senjam baken le persya uni udkhot uba persyang ban tempat impra kejat benreu kasang gadawa bo sunil diodhar uri ban pan mapat ba halor kene ke jing keren jong u Sunil diodhar down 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 BJP down RSS down RSS down RSS down RSS down Apology Apology Kaseng nilai wan hangni ka kajan ngani ko office jong BJP ban penpau ya kajing sngo bitar ban ha kaju bor kajing perem kajong kaseng ban kum jong kajat breuhi brakwei ya kajing kren big ya kajing kren anna jong wei breu bodai jong ka RSS beru dekat jong BJP ya ka ba ngilai i lengpa ki video hagni isni kuno kren ban penyesit parajat breu lengba jong kaniam di mdon kam su pan batai ngai bun ki pajba jong kajat breu ni kira sakhi ya kajing kren labla kajong u ya kiri jingkren big ki jingkren ki bayalam bakla ki jingkren ki basniu bat ki bakta mat yong ya kajat breu bat kham tam ya kajing teli ha kajat breu kajongi tena kali yang kaseng ni wan ban perem ya kajing kren jong u ni la thang ru ya kani keteng shop ban thang jam dau jam riu ya kum gini kajat breu ki bangi kum kajat breu ngim don kam bikin wan yuk kajat kajat breu jadi mar ngi soto balada kajing don jong gini kajat breu kan wan ra ya kapat ke pra kan wan ra ya kajing isi kan wan ra kajing pun jong kajing ba mehun kajing ba mesuk hapadeng jongi pardok prosnap tekawai ke ba nakaliang kaseng iwan hakni ke por kalong pan pun sothuru ya ki pajba jong kajat breu bateng teng ki breu ki wan nabar ki kren kasi ki sngau bagi nang kren kasi andre ngi sothu shai ba wanabar usa wanabar hi bat ngi kum ki pardok prosnam idai hi mangi ban yashong ban yasa huni takdau ngi don kam ya kajing teli ngi don kam ya kajing so jimut kajing ki khle iwe puwe ban ailat ya kum gini ki breu ki bawana bar ki bayale ban penstu bakla ki bele ban yalam bakla bat kham tame ban perung ya kajing mut ki basneu ha ka donut ha kajing mut perkhat jong ki parro pasnam ku jongi tina kaliang kaseng bang mengiwan hangni ban thang yang ning shop hendrei ni dawaru ba udai ban ai ya public apology umdai ba un susong bun susngap jar namar kani kalakta bahaya kajai breu ku jongi kham tame kajing ya teli jong kajai breu ku jongi ti harju ko poru kumban supun kan mau lengba ka tu video ngi bola penan kam bah ya ka kerteng jong par joy bar ji joy kumban si thoi ki dai wei ni ki reu rang ba jong ka dong ka than riwar sing ba ka senong ki thau ki burom ha bar udai rang ba jong ka niam seng kasi ya ka ba ngi kum ka seng ru ngi burom bahai u ba ha ka ju ko por udai rang ba lai don benta ha ka jing ele hill state tingi su thu shai ba ka jing puran kam jong u new dekhar le sing nadong ya ka kerteng ke jong ba rijoy kalong ban supen bej ya ki parro parsnam ke jongi ya ka ba ki parro snam ke jongi ki di ban suthu bakum gini ki breu ki wan bat kilaj handrai ngi mangi ngi shong hang ni ki wan ban berbi ki wan ban pensniu ya ka jing song suk song saing ke jongi bat ki wan ban penjot pen pra ya ka jing ya i ke jing jan jongi parro parsnam wat langi don hapreng ki niam ki jinget ki pher ki ba ngi nget te na kata kadau kaseng hang ni ka jan mit kasngau ban buru kajing keli yaki nong ilam jong BJP hang ni kiba bo ka office hang ni ayu kin le ya uni breu badai nak parti jong ki badai nak keme ka jong ki ka RSS bola kren penpat ya kajai breu jongi boleh wanra ya ki sembai kajing ya pat ya pra hang ni kajai breu jongi